Hadien ba ka seng Hynñiewtrep Youth Council HYC Sengkmie kam shym la shongthait ban kynrai ki nongdih trok ha kylleng jong ka nongbah Shillong, hynnin ka miet jong ka 11 tarik Jylliew 2024, ha ryngkat ki bor shnong ka Lawmali, ka la ïoh ban bat ïa ki nongdih trok bad kiba khaïi. Ha kane ka jingkhynra ka seng na ki met jong kine ki briew, la lap ïa ki nar injek, ki jok thep drok, ki tiar pynmynsaw, kiba kynthup ïa u narot, ka kurat, ki tari, ka pisa, u kynja, ka kiad bad kiwei kiwei de ki jingdih pynbuaid. Kitei ki briew ba dih trok ba la ïoh bat ka seng ki kynthup ïa ki 10 ngut kiba dei ki Khasi bad kiwei kiwei de ki bar jylla. Ka seng HYC ha ryngkat ka jingïatreilang bad ki bor shnong ka Lawmali ki la ïoh bat haduh 16 ngut ki nongdih drok, kynthup ïa ki nongdih ruh kumjuh. Ha ka jingkren bad u Bah Bompherlang Lyndem, Secretary ka VDP Lawmali Pyllun, u la ïathuh ba ka shnong barabor ka ju khynra ïa ki nongdih drok ban teh lakam, hynrei ka shnong kam lah lada khlem ka jingïatreilang bad ki seng bhalang. Ki samla jong ka shnong hi ka la ju ïatrei shitom ban khynra ban rat dyngkhong ïa kiba kum kine ki jingsniew. Ki samla hapoh shnong ki don ka jingtieng bad ïaid ha ka por miet, namar ba la jlei palat ki nongdih drok, namar ki pyndonkam ruh ban thep ïa ki tiar pynmynsaw, la bynrap u Bompherlang. Kumta ka shnong ka la ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ka seng HYC kaba la wan ban khynra ïa kine ki briew ba dih drok. Mlih ïa kine container. Nang kine ngi shim pynlang te. Ban dih. Ngi shim ai ïa uto kan ban ïoh pisa. Da ai uto ban ïoh katno? Ïoh pisa 50, 100, bai ja ïoh. Sei ma. Am da ngi don lang shini shim pynlang ni. To sei seme. Sei lut pynlang. Me ka sngi me shu dih kano sien? Wei. Kano kano tyngka? Spah. Te me ïoh na i kata ka 600. Karbitor ya. Karbitor. Te kano me ïoh bai dih bitor? Karbitor ba satu. Mai 300 nanti sini dai mesti pa. Te me dih kano sien sngi? Arsien. Arsien, haba mih tang 600, tang synthied 600, kumno me ïoh na i pat tang 600? Te, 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 tang shitom. Me la ju tuh? Tuh. Tuh nai? Te, la, la. Me tuh, me tuh ïoh? Tuh, tuh, tuh. Me la dih sha? Sha dih ha ïoh. Kano me la dih da me la ïoh? Sha 20. 20 shi kilo? Me tuh tang ban ïoh ban dih drok ne me tuh ban leh kumno? Te da mem don pisa me leh kumno? Ta kan da mem ïoh pisa me leh kumno, me hap shu tuh beit. Nga don khun em? Nga don khun. Kano ngut? Shaei ta ka lok? Sa ïong la da bi. Di kan ta. Te tip nam ka lok ba me la dih drok. Te ïong na. Te ma ba ma sngap nanti ma sngap. Ba dik la ïa da. Ko ïa pat na na ma lap biang. Mem isynei ra ki khun la jong, da me don khun ta. Mano ban bsa ki khun jong me? Haba 600 man ka sngi me dih. Ha ïing pat me ju ai nam? Ha? Te kine buh shuwa leh rut leh. theh tu, da meh ding da meh re tu. Ken ba HYC kum ki nongdih nongkhlieh drugs. Nga kum member jong ka shnong, ha jingdon ryngkat lang secretary shnong, kum secretary shnong, i rangbah dong, secretary jong ka seng samla, bad nga kum secretary jong ka VDP jong ka Lawmali, nga ai khublei nyngkong ïa ki member jong ka HYC kiba la don ryngkat hangne bad kiba la ïa pyntip ïa ka shnong mynne por ba jia kumto mo. Te nga da ka por ngam pat don, dei ki jingïaphone ngi poi lang hangne ryngkat. Bad kane ka long kawei, ngi barabor barabor ka shnong ngi ju leh ban ïateh lakam ïa u drugs. Hynrei katno ngin lah lada ngim don lang ka jingïatreilang bad ki kum kine ki seng bhalang bad ka sorkar. Te kawei ka long ba kyntu ba ngi ki khun samla kum ka seng samla ngi la trei shitom ban rat dyngkhong ïa u drugs na ka shnong jong ngi. Namar kane ka main ka dei kane ka Polo Towers, ka Polo Towers, kane ka Polo stand taxi. Te barabor barabor ngi ju lap bad ki nongtur kari ki don hangne. Te kawei ka long ba ngin shu ong noh bad ngi ki khun samla ka shnong ba ngin ïaid lynti ruh ngi don ki jingsheptieng haba ngi i kum kine ki jait. Phi i hi mynta ki nuksa ki tiar ki don hangtei kum ki tiar ïu ïu. Hato ka lawei jong ngi ki khun samla kan poi shaei lada long kumne? Te kawei ruh nga ai khublei ïa u secretary shnong ba la don hangne, i ba la kloi ban mih kat kane ka por ruh kham ran dien, ba la ai mynsiem ïa ngi kum ki samla ba ngin mih lang hangne. Katno sien hangne jaka ba la bat ki nongdih drok? Nga tharai bad mynta sngi dei ar sien. Ar sien. Ar sien bad mynta sngi. Ar sien. Kawei dei ba ïa bat lang bad ki police department. Ka jingtreilang bad ki police department bad mynta HYC. Ki dei ne kiei kine ki khynnah samla ba dih drok Khasi? Kumba nga ïoh jingtip bad ba nga kylli, ki don kylleng kylleng, ki don na Ladrymbai ruh don, na Mawlai, ki don ki Khar Nepali, ki Dkhar ba nei nei, kiba sah hangne Polo. Ka jingdon jong kine ki nongdih drugs ka ju don em trai ka jingjia hapoh shnong, ka jingjia ki tiar ki tar? Kata lei ka bun ka jingjia, kum example kum ka CCTV jong ka shnong kaba dang shu pyndap shan. Hynrei ki bun ki wire kiba kim long shuh ki la ot ki wire. Ngim tip ki dei kine ne ki dei mano, ngim lah ban kynnoh, hynrei ka jingjia khari khari ka shnong ka don hi.